Da ki spah ngut ki paidbah nongshong shnong ki la mih paidbah hapoh Tinsukia ban khang lut ïa baroh ki jaka rung ki jaka mih kiba pynïasoh ïa ka Assam bad ka Arunachal Pradesh. Bad kane ka jingmih paidbah ban khang ïa ki lynti ka syngkien ka la wanrah ïa ka jingeh ïa ka leit ka wan bad ka rung ka mih ha kine ki artylli ki jylla. Ka long ba ki paidbah ki la pynpaw ka jingbitar halor ka jingshah pynïap jong uwei u heprit uba dang 12 snem, hadien ba ki runar ki la rah bor ïa u ha ka 22 tarik jong u bnai uba la dep na Sadiya ha Arunachal Pradesh, katba u dang leit phai sha la ïing na skul. Bad paidbah ki la mih ban dawa ïa ki bor ka aiñ ban pynshitom tyngeh ïa kiba don kti ban rah bor bad pynïap ïa une u heprit. Ïa kane ka jingïakhih la long khmat da ka kynhun jong ka Gorkha Students Union jong ka Tinsukia District Committee, ha kaba ki la khang lut ruh ïa ki jaka rung ki jaka mih na Shantipur, Chanpura, Bordumsa, Junga Namchik, Jairampur, Namdang, Kalapathar Direct Gate. La ban kdew hangne ba ki pulit ki la lap ïa ka pynïap jong une u heprit ba la shah rah bor ba la tip kyrteng kum u Rohit Chetri, hadien ba ki runar ki la pynïap bad tep ïa ka met jong u ha kawei na ki thliew kaba don kumba 800 meter na ka jaka kaba la rah bor ïa u hapoh Kalikhola, Arunachal Pradesh, ha ka 30 tarik Naitung, hadien ka jingphla jong ki arngut kiba la shah kem halor katei ka jingrah bor bad ka jingpynïap ïa une u heprit. ন্যায়ভাবে যি আমাৰ দাবী, একেটাই দাবী যে ৰোহিত চেত্ৰী পৰিয়ালবৰ্গক এককালীন সাহায্য, আৰ্থিক সাহায্য দিব লাগে। লগতে আমাৰ ৰোহিত চেত্ৰী যি হত্যাকাৰী আছে, হত্যাকাৰীসকলক আদালতৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক, হত্যাকাৰীসকলক ফাঁচী দিব লাগে। কিয়নো আমাৰ চাওক, বাৰম্বাৰ আমাৰ অসমৰ ল'ৰা-ছোৱালী তথা যুৱক-যুৱতীসকলে বিভিন্ন সময়ত, বিভিন্ন কাৰণত অৰুণাচলত, কিন্তু অৰুণাচল চৰকাৰ তথা প্ৰশাসনে কিন্তু আমাৰ অসমৰ ল'ৰা-ছোৱালীক বা অসমৰ বাসিন্দাসকলক তেওঁলোকে আওকাণ কৰি আছে। সেইবাবে আমি সম্পূৰ্ণৰূপে ইয়াক জগৰীয়া কৰিছোঁ অৰুণাচল প্ৰশাসন, অৰুণাচল চৰকাৰক। আৰু লগে লগে আমি অৰুণাচল প্ৰশাসন আৰু অৰুণাচল প্ৰশাসনক দাবী জনোৱা হৈছিলোঁ অনতিপলমে আমাৰ যি ৰোহিত চেত্ৰী ন্যায়ৰ বাবে যি আমি দাবী জনাইছোঁ, সেই দাবীৰ প্ৰতি সঁহাৰি জনাই তেওঁলোকে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰক, অন্যথা আমি জংগী আন্দোলন গঢ়ি তুলিবলৈ বাধ্য হ'ম। ইয়াৰ বাবে কিন্তু সম্পূৰ্ণ দায়ী অৰুণাচল চৰকাৰ তথা অৰুণাচল প্ৰশাসন।